Parlok, aling ini sangat kendiat yaki kubor nak YouTube jeng tip telah dah pimpa subscribe yakin ke channel. Subhaban subscribe kenang berpindup yo yaki kubor ke bandangan. Kat kum ki kubor, haka arterik jeleu. Hadian balakem, subah badang bun ki bala syale bi ijot ha uju ubriu. Hadian baki pulit haka lai puai terik jemang. Kila kem no ya uwe ubriu, ubasyakan no don kti ban le bi ijot ya uwe ukena. Na kawe ke snong, ha wes kasihil. Ka telong kubor na kinong ilam katai ke snong. Kiloong banalor utei ukena la suba baki dang don bun sakiwei pat ki kena ki balangat ha katei keju ka apot ila itu ru ba ha ka step lai terik mentau benai halor katei ke jingjia ha ka snong kan sapenlong ya ka dorbar ka besdang ha ka por prabaji men step la ban kedeu ba ka jingkem jong ki pulit ya utei ubriu kadai hadien baki pulit kila yo diang ya ka jing ujor na kawei ka long kemi ka balaburi kerteng na kawei ka snong hapo wes kasihil halor ka jingsha le bi ijot ukhun jongka ha uwe ubriu utei ubriu ubalasya keno don kti ban le ya katei ka kampo jaj udai ubatip kerteng kum u me ban rilang si im syangoi na kawei ka snong ka ba ha wes kasihil ban long ru ba katei ka jingjia kalajia nadu usnem ar hajar ar ko ar henry katei kolong kemi ke bala ujor kadang tip men ha ka arp khandai terik jemang ken ba ukhun jongka ulai thu ya ka ei ka balajia panchpen kan mau hang ni hadien baki pulit kila kem no ya utei usuba nong le bi ijot lapen kit no yu ban set along hanong ba shlong kublai sibun ngin sei syampat hakwi ki kubor